Khasi Students Union sengkeme kalaya Kynduh yo Menteri Rangbah Khubor bat banjur ya kajing Pyntreikam no Kloi ya ka ILP hapo Khubor kentup ru ya ki babun ki wei ki mat baka sengka Dawa habakran chigi no thok Khubor usama Raymond Karjana President KSU sengkeme ulaya tho bana kalyang Menteri Rangbah upen pau baka mat ILP kadai kapaladan hakajing ekran bat ka sarkar pedeng bat ka sarkar jela kabadang yai tenru ban penurlong hapo Khubor nalor kamat ILP ulaya thu ba ka KSU ka yo benekran habaya day bat kajing thunu ka sarkar ban penkala food court ya ka facilitation center kapadon hari boy district da ka ba ban baka sengka kwa ban yu ino ya kajing Pyntreikam pura ya ka entry but exit point Shushu ula penkenau baka seng kaladap ban ajing mut syaka sarkar ban penrung katu kat ni ki kendon Habaya day ban penklan ya kajing Pyntreikam ya ka Meghalaya Presidential Safety Migrants Act Arhaja Arpo hakaba Menteri Rangbah ula kular ban sedang ban Pyntreikam ya kani ba kinong bela ki bawan nabar ki de bandan ka sernat jangki pulit police verification ka KSU kala berten ba hado mentahi kampadon kanu kaan kabala ban yada ya kajing wan rung kertlep hibriu ban habar namar kata kaseng kala kun tujur ka sarkar ban Pyntreikam Kloi ya ka ILP MRSSA barlada ka sarkar kamla ban Pyntreikam ki an ki ban yada ya ka jinglong karpang ka jai ban riu kaseng kala maham bakan sa Pyntreikam hi de kinu ki an ki bala ban pentikna ban yada ya ka ri bat ka jai ban riu Oh, you're going to give this? Okay. I think this could update you, meet you, and brief you about their issues. Mbak Meraski nakaliang jongka kasih susunan Central District Council lawan ni banyak Kynduh UCM ABD bagi arpo tili kimat jingdawa jo seng kibang la defa hadas ki penskam hadan doktorik limba kamil bat khas pratrik bat daga limba kshiti hak kopi di kejingkan lalong kabal kamjorong kendiat bat ibu nimat imalai kren kebaningkong nilai kren syai ya kemat wede bat ka Pyntreikam no inline permit ya keba nakaliang tu siam loong ba kani kadang don ha kadi kemat jong ka central government bat nakaliang ka state government kan jai persang kan jai tenduk ya ka jingkang jong ka central government banyu Pyntreikam no ya ka LP hani ka jela jungi ada luar jong ka LP kaba ar nilai keren sepang ka jinglong jingman jong ka MRSSA hani ka jela jungi kumbang nilai terki hani sini balik peladon ka Khubor ke bangi limba lat patai Khubor social media ka wede ban pengela ya kata ka facilitation center entry exit point sya kata ka food court da ka syang lan kren mentasi ha jinglang bat ngilong ba horkit rodang nak liang joseng inamla ban nginum sya banda ailat ya ka nonu ka kenhung dari ka sarkar ban pengela kata ka facilitation center sya kata ka food court maku mangitip hi kani ka an tolong ka an kepala penmi na usam arja khandrio bakalong ka kepala slam ba ban Pyntreikam hendai nakaliang jong usiam 8 pau kat tu ni kijing ka bayde ba ka jing diku bat ka central government bat ka jingyo jingbet na state no governor hendai ngilakan dak basai ba dakum ru ngiron kam ban kwa ban ino ya kata ka jing Pyntreikam pura ya kani ka entry exit point MRC bat habang iyo ban Pyntreikam ya ka MRC mut ngiron kam kita ki kherdop ki bantalasi MR klaim kita ki kherdop kamdon jingmut ban Pyntreikam ya kata ka MRC nalor kata gladon ru ngelaikan ru sepang ka Meghalaya Residential Safety Migrant Workmen Act Arhajar Arpo ya kaba hak sistem ki walaj nakaliang seng ngila ai ya lagi jimut ban penrung biang so katu ni ki an
kat tuan ni ki kendon ketikaan kerang man penklan ya ketikaan Henry songsi pat banong ba ya kani ru kubenta hadu mentang pat la ban I ya kata ka Pyntreikam pura jong kani kaan ban kaliang du siam ulong ba persyang ban ya Pyntreikam ni kaan namar kat kum ka jing ajimut ka jinon kam hi kalong ba tang ban ba ni don kam ban yo ya ka police verification jong itu gibriu kinong bala di buan ka Khuborjylla syak ni ka ban bala syani kari wa i jongi bat nakaliang jong ka sarkar klap yang kata bat ngangit scam ba ngin sai ya kata ka jinglong do long snam jok ni kaan han ni ka jela ka jungi han ni si nalol kita ki bro ki bun ki issue ki ba ni ngalai keren berkentup ya ka reformation ha ka education sector health sector nang ta ka sports policy bat ka reformation ha ka MPSC bat ki de ngiju long parking ngiju long adaka nak ka Khubor bat ngiladapkan syai ba hadu mata menehi impad I henu ki an ki ba mantek lakam ya kata jinwan ko slap jinwan rum ke slap jong ki mender kan kari jongi abangi kan ya ILP ru ngiyo ka jubab ka ba ki ong ba kadang dan ba state ba central government ngi kan ya ka MRC ru kami ka ju ka daw abangi kan ba ya ka migrant workman act ru kami ka ju ka daw ti ka ai ka pangikuan kan syan yang ka seng balada sarkar kamla Pyntreikam ini ki an banyada ya ka jilong kerpang joka jat benri jongi kaseng kambansi ban lehi ban Pyntreikam hi dekian ki bala ban pentikna bala menyada yala kari bakajat benri dia ki asyaran sno usia mahawede ka putli kimat idon kimat kiba ul assurance ban bala ban penbej hagini tayo hagini kisngi idon kimat kiba don kam banda ban genap som perkat ba Hoi nagi mat ke ba ngilai keran ke di halor ka SD Order 1950 ha bangi I ba buan ba ki wei pat ki jat benrio kiyo ban enjoy kata ka liberty ban ya jinglong jong ka riulum hakani ka jela ka jongi but ya kani nglat kan syai ban kaliang jong usiam long ba hadin boleh opriang ya sti jongi haki benai akan rutrik operatik jong benai beladap inform ya committee kaban klik dau deputy chief minister